Đau niu pra ngien pe ngien pen khut ya kasan perkai. Đau niu pra au bangi ju pen kam ha bangi setja ban pen khut yu khau ban pe no yu stat sherut ban weng no yu siap mau ngien pen khut ya ka jela kasan perkai ha kani ka jela ka jongi ba ka syap ka bangi yo kalai hap thik bat ka thong ka bangi don. Ngien peno yo start serut. Ngien peno kani gedak bangin pen khut ya ka sinsyar ka khadar ha ka jela ka jengi. Nang ni syakmat kat bai kendu syong bai hau pra be ho. Hau pra be ho. Hau pra pen sawa ya kani ka syap ka jengi. Bat ngisno sarang baman laki kliwing ki jungi ngidon ya ka syap jong ka VPP dainam daina wala da pi persyak manaru pe ati pihak pe pi dainam daina dan mar ka tahu man la ka sngi haba pi pe kan mau bengin pe ru ya ka bamsap ngin pe ru ya ka kam lebor silang jong ka sinsyar ka khadar ngin wanra ya ka sinsyar khadar ka bapet rinti lang ya pai ba nong song snong kani kalong ka sngi jong ka jingjop nang ni sikmat kitu ki samla ki bala ko dik dik ban thau jingrai philala ban thau jingrai nadu sibit ban pensawa haki tenong skor jigi pai ba Hau pra Ningai scam Bakadai kajing angnut Kajing sliang Kajing terang Jong pai ba kari San pau tuling islam kelayat Menghikum ka VPP Hapo ka jalam Jong iba ardan mila basaimut Iba senang daw Double Hapa mengaru Mengikut lu Double T Bonwarna Yang mapen kuat ya ka sensyar ka khadar ka bala bampong bamsap hakari baka jai penriu jeng praise board apa am shisha jong pada jongi ong nene sekmat ya gitu ki beriu ki bakran lamler khabat jong phi beho ngim kita shu na kiti dau pra bai bardan na ka seng VPP ngin khala ya phi sa sisen upra unwan rai ki shisha khadar ka bakhoi hakne ki jala jongi takne ki tien Kumne sibonai bi baro blender kalang ban ngi hedi kecil barang ke scam unang pen scam unang ai ngi kesebok perkat kamen sim le nama tak jingjop hakane ke shendowan tangi ni ketia si sen pat kumne sibon ka jelang kalawai hau pra Namar gatik bidangnya benut pandai ieng ni pertas suspang. Hei hau pra